sien pat nga pdiang sngewbha bad nga ai khublei ïa phi baroh ki paralok ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai Jisu ba long Nongpynim bad Nongsiewspah ba ïeit ïa jong ngi. Te ha kane ka por ngin ïoh ban ïa peit sa kawei pat ka bynta na ka ktien ka jong U Blei. Bad hashwa ba ngin ïoh ban ïa peit ïa kane ka bynta, to ngin ïoh ban pyndem shuwa bad nga ha ka jingduwai. A Trai Jisu ba ïeit, nga wan ban dem rit ïa ki sla jait kiba khuid ki jong me kein Pa ha kane ka por. Trai Jisu ba ïeit, ai bor ïa ngi, kyrshan bor ïa ngi kein Trai Jisu ba kordor, ba ngin lah ban sngewthuh bad ban shemphang kham bha shuh shuh ïa ka ktien ka jong me na kawei ka por sha kawei pat kein Trai Jisu ba ïeit, haba ngin ïoh ban pule bad ban puson bha ïa ka ktien ka jong me kein Trai. Ngim long ei ei kein Trai khlem ma me ha ka jingim ka jong ngi kein Trai. Ngi long thylli bad suda kein Trai Jisu ba ïeit, kumta ai bor ïa ngi ha kane ka por kein Trai, ba ngin lah ban sngewthuh kein Jisu ba kordor kaei kaba me me kren ïa ka dohnud ka jong ngi kein Trai. Ngin pynthylli ïa ka dohnud, ïa ka mynsiem ka jong ngi ha kane ka por kein Trai, khnang ba ka ktien ka jong me kein Trai kan ïoh ban rung bad ban suh thied ha ka jingim ka jong ngi kaba man ka sngi. Trai Jisu ba kordor, ka shakri ka jong me kam long ei ei kein Trai, kyrshan bor ma me, buhrieh ma me kein Trai ha ka syrngiew ka diengphna Kalbari ka jong me kein Trai Jisu ba ïeit, ba ka ktien ka jong me ha kane ka por lyngba ka shakri ka jong me kein Trai kan ïoh kein Jisu ba kordor ban pynim ïa ki mynsiem kiba kordor kein Trai, bad kan ïoh ruh kein Jisu ba kordor ban pynkyndit kein Jisu ba kordor ïa ki mynsiem kiba kordor kiba la ïohthiah noh kein Jisu ba ïeit. Shem kein Pa, nga duwai, nga pynkyntang ïa kane ka por kaba dang sah bad ïa ka ktien ka jong me, ha ka kyrteng ka jong me Jisu Nongpynim nga duwai da ka jingngeit. Amen. Te sa kawei pat ka bynta ngin ïoh ban ïa peit ha kane ka por na ka ktien ka jong U Blei. Bad ka phang kaba ngin ïoh ban wanrah ha kane ka por ka dei ka jingjied ïa ki nongïalam kiba lait na ka jingïeit sbai. Ka jingjied ïa ki nongïalam kiba lait na ka jingïeit sbai. Bad ïa kata ka bynta nga la ïoh ruh ban peit bad ban wanrah katkum na ka ktien ka jong U Blei kaba ngi lah ban shem na ka kitab Exodus, na ka lynnong kaba 18, ka dkhot kaba 21. Na ka lynnong kaba 18, ka dkhot kaba 21. Te khyndiat hashwa ba ngin ïoh ban ïa poi sha kane ka bynta na ka ktien ka jong U Blei, ngan ïoh ban peit ban ai khyndiat i jinglamphrang ha kaba ïadei bad kane ka kitab. Kane ka kyntien Exodus ka dei kaba wan na ka ktien Greek. Bad kane ka kyntien Exodus ka mut ruh, kaba mut ruh ka jingleit noh lane ka jingmih noh. Ïa kane ka kitab Exodus la thoh hapdeng ka snem 1440 BC, hapdeng ka snem 1440 BC. Te kata ka dei khyndiat eh i jinglamphrang ha kaba ïadei bad kane ka kitab. Te kumba nga la ong mynne, to ngin ïoh ban ïa peit bad nga na ka ktien ka jong U Blei na kane ka kitab Exodus, na ka lynnong kaba 18, ka dkhot kaba 21. Ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne. Kiba don ïa ka Baibl ha ka ktien ka jong phi, phin ïoh ban ïa peit lang bad ban pule lang bad nga kane ka por. Bad ki bym don ïa ki Baibl, phin sngap bad ban shahshkor bha kaei kaba ka ktien ka jong U Blei ka kren ïa ngi ha kane ka por, ha kaba ïadei ba ngin jied ïa ki nongïalam lane ïa ki nongsynshar ha ka ri bad ka jaitbynriew, bad ha ka imlang ka sahlang, bad ha ka jylla ka jong ngi. Te ngin ïoh ban ïa pule ïa kane ka bynta na ka ktien ka jong U Blei. Ruh putet mynjied ïa uta u paidbah baroh, ïa ki briew kiba nang basien, kiba sheptieng ïa U Blei, ïa ki briew keiñ kiba hok, kiba isih ïa ka jinglalot, men thung ruh kum kine halor jong ki, ba kin long ki nongsynshar ïa ki hajar, bad ki nongsynshar ïa ki spah, bad ki nongsynshar ïa ki sanphew, bad ki nongsynshar ïa ki phew. Kata ka dei ka ktien ka jong U Blei kaba ngi la ïoh ban pule ha kane ka por. Kumba nga la ong mynne, ba ka phang ha kane ka por ka dei ka jingjied ïa ki nongïalam kiba lait na ka jingïeit sbai. Ngin jied ïa ki nongïalam ha kine ki sngi kiba lait na ka jingïeit sbai. Namar kane ka jingïeit sbai kan wanrah ïa ka jingjot ka jingpra, bad kan wanrah ïa ka jingpynher arsut ïa ka ri bad ka jaitbynriew, bad ïa ka jylla ka jong ngi. Te ngi ngeit skhem ba ka ktien ka jong U Blei ha kane ka por ba ngin ïoh ban ïa peit, kan ïoh ban pynkyndit bynriew ïa ka jingim ka jong ngi, bad ïa ka jingjied ka jong ngi ïa ki nongsynshar. Ka bynta kaba nyngkong ha kaba ïadei bad kane ka phang ka dei kiba sheptieng ïa U Blei. To ngin ïa jied ïa ki nongsynshar kiban synshar ïa ka jylla ka jong ngi, ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi, ïa kita ki nongsynshar kiba sheptieng ïa U Blei. Hangto ngin ïoh ban pule na kato hi ka lynnong kaba 18, ka dkhot kaba 21, ka ong, tang itu i bynta khyndiat eh. Ruh putet mynjied na uta u paidbah baroh ïa ki briew kiba nang kiba sian. Ïa ki briew kiba nang ba sian, ka mut ïa ki briew kiba shemphang. ba nang basien ka mut ïa ki briew kiba shemphang, ki briew ym kiba shemphang katkum ka jingstad jong kane ka pyrthei. Lada ngi ïakren ïa ki briew kiba stad katkum ka jingstad jong kane ka pyrthei, don shibun bah ki briew, ngim lah ban jied tang ïano ngin jied ban long nongsynshar katkum ka jingstad jong kane ka pyrthei. Hynrei kham ñiar ba ngin shem pat ïa u briew uba don ïa ka jingshemphang kaba U Blei u ai ha ki. Ngin kham ñiar ban shem ïa kum kita ki briew. Hooid, don katto katne ki nongsynshar kiba don ïa ka jingsheptieng ïa U Blei, ïa ka jingshemphang katkum ka bor ka jong U Blei. Hynrei kham bun kim don ïa kata, namar ki nongsynshar ha kine ki sngi kiba mynta ki synshar da ka jingsynshar katkum ka jingstad jong kane ka pyrthei. Lane ki synshar da kaba ki leit ban pyntbit ïa lade ha ka kam ban synshar da ka jingstad jong kane ka pyrthei, ym da kaba ki pynrit ïa lade. Kumba long u Moses, lada ngi pule ïa ka jingim ka jong u Moses, mo, u Moses u dei u briew uba U Blei u la khot ïa u. U Moses u la pyrshang ban rieh ïa lade, mo, u la pyrshang ban phet ïa lade sha kawei pat ka shnong. Hynrei U Blei u la khot ïa u Moses, bad u Moses u la pyrshang ruh ban kyntait ïa ka jingkhot ka jong U Blei. U la kyntait ïa ka jingkhot ka jong U Blei, hynrei ha kaba khatduh u sngewthuh ba ka jingkhot ka jong U Blei ïa u Moses kam dei kaba U Blei u shu khot tang shisien arsien, hynrei ka dei kaba bun sien ba U Blei u khot. Hynrei u Moses ha kaba khatduh u sngewthuh ba U Blei u don kaei kaei ka jingthmu na ka bynta jong u sha lyndet. Te u la pynkohnguh ïa lade, u la pynrit ïa lade. Bad naduh kata ka por ruh u dei u briew uba sheptieng ïa U Blei. U dei u briew uba sheptieng ïa U Blei. Te dei na kata ka daw U Blei u ai ka bor ïa u Moses. U ai ka bor ïa u Moses. Lada phi pule hangto ter ter, u Moses u ïalam ïa ki khun Israel ban poi sha kata ka ri ka jingkular, namar ba u dei u briew uba sheptieng ïa U Blei. Te ha kine ki sngi kiba mynta ruh to ngin ïa jied ïa ki nongsynshar ki jong ngi. Ngin da ïa peit bha, ka ktien ka jong U Blei ka ong ba ïa ki briew kiba nang basien, ki briew kiba nang basien mut kiba nang ban kynriah ïa lade, lane kiba nang ban kyntait noh ïa lade na kaba sniew, bad kiba sian ruh ban leh ïa kaba bha. Bad kiba sian ruh ban leh ïa kiba bha. To ngin ïa jied ïa ki nongsynshar ki jong ngi ha kine ki sngi kiba mynta, ïa ki briew kiba sheptieng ïa U Blei bad kiba shemphang katkum ka jingstad Blei, ym da ka jingstad jong kane ka pyrthei. Ym ba ngin shu jied kumto, hynrei ngin da pynkyntang ruh ïa lade hashwa ba ngin dei ban jied ïa ki nongsynshar, ïa ki nongïalam ha ka jylla ka jong ngi. Ngin da pynkyntang ïa lade ha U Blei, ngin pan ka bor na U Blei. Kano kano kaba ngi jied, ngin jied da ka jingïalam ka jong U Blei. Kumba U Blei u khot ïa u Moses, ngi ngeit skhem da ka jingduwai kaba ngi duwai, bad da ka jingaiti ka jong ngi ba ngin jied ïa ki nongïalam ki jong ngi, U Blei un khot ruh kumba u khot ïa u Moses. Wat la ki pyrshang ban kyntait, hynrei ha kaba U Blei u la khot na kawei ka por sha kawei pat, kin pynkohnguh ïa lade, kin pynrit ïa lade, bad kin long ruh ki nongsynshar bad ki nongïalam kiba sheptieng ïa U Blei. Kata ka dei ka bynta kaba nyngkong ha kaba ïadei bad kane ka phang, ngin jied ïa ki nongsynshar ki jong ngi, ki nongsynshar kiba sheptieng ïa U Blei. Ka bynta kaba ar pat, ki bym bamsap. Ki bym bamsap. Ka ktien ka jong U Blei hangto ter ter lada phi pule, ïa ki briew keiñ kiba hok, kiba isih ïa ka jinglalot. Ka ktien ka jong U Blei ka pynpaw shai kdar ba ngin jied ïa kita ki nongsynshar ki jong ngi kiba hok bad kiba isih ïa ka jinglalot. Hooid, ym don uwei ruh u briew uban hok. Mo, ym don na pdeng jong ngi kiban hok, hynrei ngi dei ban ïaid ha ka mon ka jong U Blei. Ngi dei ban don ïa kata ka jingim kaba ngin leh katkum ka mon ka jong U Blei. To ngin ïa jied ïa ki nongsynshar ki jong ngi kiba isih ïa ka jinglalot, kiba isih ïa ka jingbamsap. Kumba long u Moses, haba u Moses u dei u briew uba im ha ka ïing syiem, la pynheh pynsan ïa u Moses ha ka ïing syiem. U dei u briew uba im naduh dang rit ha ka spah ka phew, hynrei u la ïehnoh noh ïa kita baroh. Um long u briew uba kwah spah, um long u briew uba kwah rhah, hynrei u dei u briew uba jied ïa lade ban long u nongsynshar uba hok ha khmat jong U Blei, u nongïalam uba hok ha khmat jong U Blei. Kumba nga la ong, u Moses u dei u briew uba im naduh ba dang rit, naduh ba u dang rit la pynheh pynsan ïa u ha ka ïing syiem. Haba nga ong ka ïing syiem, ka mut ngi sngewthuh ba ha ka ïing syiem ka don aïu? Ha ka ïing syiem ka don ka spah ka phew, Ka don ka bam ka dih kaba biang, ka don ka riam ka beit kaba biang, ka don ka ïaid ka ïeng ruh ka bym don kano kano ka jingteh ka jingkhum, ka bym don kano kano ka jingpynwit ka jingpynthut ïa u. U long briew uba im, uba biang, uba bit, bad u long briew uba ïaid laitluid ha ka jingim ka jong u, namar u dei u khun uba la pynheh pynsan ha ka ïing kaba riewspah bad kaba don kaba em. Te hynrei u Moses um shym la kwah ïa kata ka spah, um shym la kwah lalot ïa kata ka spah, um shym la kwah ban bamsap ïa kata ka spah kaba u u ïoh kane kyrhai kaba u don. Hynrei u Moses u la jied ban long u nongïalam uba hok. U la pynrit ïa lade, u la pynkohnguh ïa lade, bad u la sheptieng ruh ïa U Blei ban leh ïa kano kano kaban pynsngewsih ïa U Blei, bad u la leh ruh ïa kaba bha tam na ka bynta ka jingpynkohnguh ïa lade ha U Blei. Te u Moses, haba u la ïalam ïa kine ki khun Israel mo, ki la shna ïa kane ka dur blei thaw, ïa kane ka dur, ïa u masi da ka ksiar. Lada dei ba u Moses u dei u briew uba bamsap, uba lalot haba u la ïohi ïa kata ka ksiar, mo, lada la shna ïa ka dur kaba heh bha, ïa kata ka blei thaw ba heh bha ha ka dur ka jong u masi. Te la ong ba lada dei ba u Moses u dei u briew uba bamsap, u la ïehnoh noh bad u la lyndet noh na U Blei. Um kynmaw shuh ïa kaei kaei kaba u la pynkohnguh ïa lade ba u la kular ha U Blei. Hynrei u Moses um shym la leh kumta. Wat la u la ïohi kita ki khun Israel ki la ïamane, ki la ïadem syiem ïa uta u masi ba la thaw da ka ksiar, hynrei u Moses u la bitar ïa ki. U la bitar ïa ki bad u la phai sha U Blei bad u la duwai na ka bynta jong ki. Te dei na kata ka daw ha kine ki sngi kiba mynta ruh ngin jied ïa ki nongïalam kumba long u Moses, ki bym kwah lalot, ki bym bamsap, ki bym pynshitom ïa ki baduk, bad ki bym kwah hi ruh ba kin ñiewbeiñ ïa ki baduk. Te ngin jied ïa kine ha kine ki sngi kiba mynta, ngin sa ïoh ban jied ïa ki nongsynshar ha ka jylla ka jong ngi, ha ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. To ngin ïa jied ïa ki nongsynshar ki bym lalot bad kiba isih ïa ka bamsap. Ka ktien ka jong U Blei lyngba ka jingim ka jong u Moses. U Moses kumba nga la ong u dei u briew uba im ha ka spah ka phew. Hynrei u la ïehnoh noh ïa kata ka spah baroh shadien. Hynrei u la jied ïa ka jinglong jingim ka jong u ba un long u nongïalam uba hok bad u nongïalam uba pynsngewbha ïa ka mon ka jong U Blei. Namar ha kine ki sngi kiba mynta ngi ïohi ba dei lyngba kane ka jingbamsap ka pyntroiñ ïa ka imlang ka sahlang, ka pyntroiñ ïa ka ri bad ka jaitbynriew, ka pyntroiñ ruh wat ïa ka jingngeit ka jong ngi ha U Blei. Namar ba ka jingkwah lalot ka jong ngi, ka jingkwah lalot jong ki nongsynshar ïa ka ri bad ka jaitbynriew, ka pyntroiñ lut ïa kiei kiei baroh, wat ïa ka jingbha, wat ïa ka jingshaniah ka jong ngi iwei ïa iwei, ka pyntroiñ lut ha kine ki sngi kiba mynta, namar ba ka jingkwah lalot bad ka jingbamsap. Khamtam eh ïa ki nongsynshar, mo, ki nongsynshar bad ki nongïalam ha ka ri bad ka jaitbynriew, ha ka jylla ka jong ngi, kiba tep na kawei ka party sha kawei pat ka party, namar wat lada ki la long ki khun Khristan, hynrei ki ïaleh ban leit na kawei pat ka party sha kawei pat ka party, namar ba ki dei kiba kwah lalot bad kiba kwah tang ïa ka spah jong kane ka pyrthei. Kim ïaid katkum na ka ktien ka jong U Blei. Mo, ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh shai ïa ngi hangne, ka ong ba ngin jied ïa kita ki nongsynshar kiba isih ïa ka jinglalot lane kiba isih ïa ka jingbamsap. Hynrei ha kine ki sngi kiba mynta pat, wat da uta u Khristan hi te uba la tip bha, ba la tip biang biang ïa ka ktien ka jong U Blei, hynrei ki dang leh ïa kaei kaei kaban pynsngewsih ïa U Blei. Ki dang jied ïa kata ka lynti ba kin ïeit ïa ka bamsap bad ba kin ïeit ïa ka jinglalot spah ka jong ki. Te ka long kaba sngewsih bad ka long ruh kaba ngi hap ban im sngi bha ha ki jingduwai, bad kan long ruh ba ngin im sngi ïa ka jingim ka jong ngi, kan long kaba pynsngewbha ïa ka mon ka jong U Blei. Hooid, bun na pdeng jong ngi ha kine ki sngi kiba mynta ngi mad ïa kine kiei kiei baroh, mo, ha ki por kaba ngi ïaid lynti, haba ngi jied ïa ki nongsynshar ki jong ngi, bun sien ngi ju wad, mo, ïa ka jingsuk ha kaba ïadei bad ka jingsuk jong kane ka pyrthei. Ngi wad sha kata ka lynti ba ngin ïoh ïa ki jingïarap kiba pher kiba pher. Haba ngi mad lei ïa ka jingduk ka jingkyrduh, ngi her sha kata ka jingïarap kaba ngin ïoh ban pyndap ban pynbiang katkum ka jingdonkam ka jong ngi. Hynrei kynmaw ka ktien ka jong U Blei ka ong ngin dei ban isih ïa kita kiei kiei baroh. Ngi dei ban isih ïa kita baroh, hynrei ngin ïaid da ka hok bad ngin ïaid ruh ban leh ïa ka mon ka jong U Blei. Te U Blei u tip la ka bynta ban kyrkhu na ka bynta ka jingim ka jong ngi haba ngi leh katkum ka mon ka jong U Blei. Kata ka dei ka bynta kaba ar ba ngin jied ïa ki nongsynshar ki jong ngi bad ïa ki nongïalam ki jong ngi ki bym bamsap bad kiba isih ïa ka jinglalot. Ka bynta kaba lai bad kaba khatduh eh ka dei ki bym lamler. Ki bym lamler. Haba ngi ïakren ïa kane ka bynta shuh shuh na katu ka jingïaid lynti ka jingïalam ka jong u Moses ïa ki khun Israel. U Moses um shym la lamler ïa U Blei namar ba u sheptieng ïa U Blei. Namar ba u dei u briew u bym bamsap, u dei u briew u bym kwah lalot. U Moses um shym la lamler ïa ki khun Israel. Um shym la ong ba, um shym la ong ïa kaei kaei kaba u um tip, hynrei u leit thik bad u ïathuh ïa ki khun Israel kumba U Blei u la phah ïa u ba un ïalam ïa ki sha kata ka ri ka jingkular. Sha kata ka ri ka jingkular. Um shym la lamler ïa ki khun Israel, hynrei dei ba ki khun Israel ki ïaleh pyrshah ïa ka mon ka jong U Blei. Namar kim lah shuh ban poi sha kaduh kata ka ri ka jingkular, hynrei dang tang katto katne kiba poi sha kata ka ri jingkular. Kiba shaniah ha U Blei bad kiba kohnguh ïa kaei kaba u Moses u ïathuh bad u ïalam ïa ki katkum ka jingphah ka jong U Blei ïa u Moses. Te dei na kata ka daw ha kine ki sngi kiba mynta ki nongsynshar bad ki nongïalam bun ba ki lamler ïa ki paidbah. Ki lamler ïa ki paidbah. Ki ong ba kane ka party kaba ngi ngi don kan ïalam ïa phi shata shata, kan lah ban pynïoh ïa phi kumta kumta. Hynrei kim tip wat ki ba ki don ha kata ruh ka bynta kim lah ban tip bad kim lah ban poi hi ruh sha ka thong namar ba ki shu thok bad ki shu lamler ïa ki paidbah. Te u Moses um shym la lamler ïa ki paidbah. U Moses um shym la lamler ïa ki paidbah. U la ïathuh kumba U Blei u la phah ïa u ba un ïalam ïa ki sha ka ri ka jingkular. Dei na kata ka daw ba u Moses u ïaid katkum ka mon ka jong U Blei. U Blei u ai bor ïa u Moses wat ban pynkat ïa ka duriaw arliang. Phi tharai ka dei kaba suk? Kam dei kaba suk, hynrei dei ba u Moses u leh katkum ka mon ka jong U Blei. U leh katkum ka mon ka jong U Blei, te dei na kata ka daw U Blei u ai ka bor ïa u Moses ban pynkat arliang ïa ka duriaw bad ban ïalam ïa ki haduh ba kin da lait na kane ka jingshah beh thong ha kine ki shipai. Ba ban pynïap ki shipai ki jong u Pharaoh ban pynïap ïa ki khun Israel. Te U Blei u ai ka bor ïa u Moses. Te ngi ruh ha kine ki sngi kiba mynta to ngin ïa jied ïa kita ki nongïalam ki bym lamler ïa ngi, ki bym ïalam bakla ïa ngi na kawei ka por sha kawei pat ka por, ki bym kular kai ïa ngi na kawei ka por sha kawei pat ka por. Ki kular na kawei ka snem sha kawei pat ka snem ba ngin leh kumta, ngin ai ïa phi kata kaba phi kwah, ngin leh kumta, ngin ïalam ïa phi sha kata kata, hynrei ngin duwai ban. Ka bynta kaba lai bad kaba khatduh eh ha kane ka por ka dei ki bym lamler. Te ha kine ki sngi kiba mynta to ngin ïa jied ïa ki nongsynshar bad ki nongïalam ki jong ngi ïa ki briew ki bym lamler. Kumba long u Moses, u Moses um shym lamler ïa ki khun Israel. Kumba U Blei u la phah ïa u, kumta u la leh ïa kata. Bad um shym la lamler ïa u ba lada ki bud ïa u Moses, u Moses un leh, un ïalam shata, un ïalam shata, hynrei u la ong beit ba lada ki kohnguh ïa kaei kaba u Moses u ïalam na ka bynta jong ki, un pynpoi sha kata ka ri ka jingkular kaba U Blei u la ïoh ban phah na ka bynta jong u. Te kata ka dei kaba U Blei, kaba u Moses u la ïoh ban leh katkum ka mon ka jong U Blei. Te dei na kata ka daw ba U Blei u ai ka bor ïa u Moses. U ai ka bor ïa u Moses, kata ka bor ka dei ba un pynkat arliang ïa ka duriaw bad ban pynlait im ïa ki khun Israel na ki kti jong kine ki shipai ki jong u Pharaoh. Te la ong ba ka jingpynkohnguh bad ka jingbym lamler ka jong u Moses ïa ki khun Israel ka pynlong ïa u ba un ïoh ka bor na U Blei. Te ha kine ki sngi kiba mynta ruh to ngin ïa jied ïa ki nongïalam bad ki nongsynshar ki jong ngi ïa kita ki bym lamler. Ki bym lamler ïa ngi ba lada phi vote ïa ngi, lada phi vote ïa kane ka party kaba ngi ngi don, ngin pynïoh ïa phi ïa kata, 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 katkum ka jingkular ka jong ki, kaba wat ma ki ruh kim tip shaei kin poi bad kaei ka thong kaba kin ïoh haba ki leh, haba ki ïalam ïa kine ki paidbah sha kata ka party kaba ki ki don. Te dei na kata ka daw ha kine ki sngi kiba mynta shibun ki jinglamler kin wan ïa phi haba phin jied ïa ki nongsynshar ki jong phi. Lada phim aiti lei ïa lade ha U Blei, lada phim duwai lei ha U Blei, kum ki bangeit ngi dei ban duwai ha U Blei hashwa ba ngin jied ïa ki nongsynshar ki jong ngi. Lada ngim duwai ha U Blei, lada ngim pynrit ïa lade ha U Blei, U Blei un sa ïoh ban pynjot ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Lada ngi leh katkum ka jingstad ka jong ngi ki briew, katkum ka jingstad jong kane ka pyrthei, lada ngi ïalam bakla ïa ki paidbah lane lada ngi ïalam bakla ïa ka ri bad ka jaitbynriew da kaba ngi thok ngi shipor, hynrei ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi kan sa jot, kan sa pra bad kan sa jah noh ruh ha kawei ka por lada ngi ïalam bakla ïa ki paidbah ha ka ri bad ka jaitbynriew. Balei ba U Blei u ai ka bor ïa u Moses? Mynsngi u ai da u rishot lyoh bad mynmiet u ai da u rishot ding. Namar ba u Moses um shym la lamler ïa ki khun Israel. Thik kumba U Blei u la phah ïa u, kumta u leh bad u ong ïa ki khun Israel bad u ïathuh ha ki ba U Blei u don bad u la pynkhreh ïa kata ka ri ka jingkular na ka bynta jong ki. Te dei na kata ka daw ba ki khun Israel ki lait im na ka kti jong kine ki shipai ki jong u Pharaoh, bad ki lait im ruh na shibun ki jingshah thngan, na shibun ki jingsliang ki jingthrang ka jong ki. Haba ki sliang um, U Blei u la ai ka bor ïa u Moses ban ai um ïa ki khun Israel. Haba ki thngan, U Blei u la ïoh ban ai ka bor ïa u Moses ba un pynhap da ka manna, bad ki khun Israel ki la ïoh ban bam kdang ïa kata ka jingbam kaba U Blei u la ïoh ban ai na ka bynta jong ki. Ter ter lada phi pule hangto na ka ktien ka jong U Blei na kane ka kitab Exodus, phin sa sngewthuh biang biang ïa kaei kaba u Moses u leh na ka bynta ki khun Israel da kaba um shym la lamler ïa ki, da kaba um shym la thok la shukor ïa ki, da kaba um shym la pynjah burom ïa ka jingim ka jong ki. Hynrei u Moses u la leh ïa ka mon ka jong U Blei. Te nga ngeit skhem ruh ha kine ki sngi kiba mynta, ki nongsynshar jong ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi, ngin jied ba kin long kita ki nongsynshar kiba sheptieng ïa U Blei, ki bym kwah lalot bad ki bym lamler ruh ïa ka jingim ka jong ngi. Hooid, kum ki briew ngi donkam ïa ka jingdonkam ka jong ngi ha kaba ïadei bad ka doh, ban pynbiang ban pynbit ïa ka jaiñkup ka jaiñsem, ban pynbiang ban pynbit ïa ka ïing ka sem, ban pynbiang pynbit ïa ka jingnang ka jingstad jong ki khun ki jong ngi. Hynrei kynmaw, ngim dei pat ban leh da kaba lamler ïa kiwei pat. Ngim dei pat ban shu thok ban shukor ïa kiwei pat. Ngim dei pat ban shu thok ban shukor ïa kiwei pat haba ki pyrshang ban bud ïa phi. Ngim dei pat ban leh da kata ka lynti ban pynsngewsih ïa U Blei. Hynrei ngin long kum kita ki nongbud ki jong U Trai, kumba long u Moses, u bym lamler, bad u long ruh u briew uba sheptieng ïa U Blei, bad u long ruh u briew u bym kwah bad u bym lalot ïa ka spah jong kane ka pyrthei. Te dei na kata ka daw ba U Blei u ai bor ïa u Moses. To ngin ïa jied ïa kita ki nongsynshar kiba U Blei un ai bor ïa kita ki nongsynshar ki jong ngi. Kumba u ai bor ïa u Moses, kin pyllait ïa ngi na ki shyntur jong ka duriaw, kin pyllait ïa ngi na ka jingsliang ïa ka um, kin pyllait ïa ngi na ka jingshah thngan, kin pyllait ïa ngi na kiei kiei baroh ki jingeh, ki jingïaleh ha kaba ïadei bad kane ka doh. Hynrei ngin duwai ïa U Blei ba U Blei un ai ka bor ïa ngi ruh kum ki nongjied, mo, ïa kita ki nongsynshar ki jong ngi, ngin jied da kaba ngin aiti ha U Blei, ngin jied da kaba ngin duwai ha U Blei, bad ngin jied ruh katkum da ka mon ka jong U Blei. Hooid, don na pdeng jong phi ha kane ka por, haba ngi kren ïa kata ka bynta, phin ong ba ka long kaba eh ha kine ki sngi kiba mynta ba ngin ïoh ïa kita ki nongsynshar kiba long kum kita. Hynrei ha U Blei kano kano kam long kaba eh. Ha U Blei kano kano kam long ka bym lah, kiei kiei baroh ha U Blei ki long kiba lah, kumba ka ktien ka jong U Blei ka ong. Ha u briew ka long ka bym lah, hynrei ha U Blei kiei kiei baroh ki long kiba lah. Te dei na kata ka daw ngin aiti ha U Blei. La ha kano kano ka por ngi ïohi kumba ngi ki briew ngi ïohi ba kam don, i kumba kam don jingkyrmen shuh, hynrei ha U Blei kiei kiei baroh ki long kiba lah. Te dei na kata ka daw ngin jied ïa ki nongsynshar ki jong ngi kaba nyngkong kiba sheptieng ïa U Blei, kiba ar kiba isih ïa ka jingbamsap, bad kaba lai ki bym lamler bad ki bym ïalam bakla ïa ka jingim ka jong ngi. Nga ngeit skhem ba ka ktien ka jong U Blei ha kane ka por kan ai ka bor ïa nga bad ïa ngi lang baroh, hashwa ba ngin jied ïa ki nongïalam bad ki nongsynshar ki jong ngi ha ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Nga ngeit skhem ka ktien ka jong U Blei kan long ka jingkyrkhu na ka bynta jong nga bad jong ngi lang baroh, na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Amen.